Kelong ke bapen sngau lengo ya kaseng HYC mau that Russian Circle bad ekipat ba haba ya kam ka ba malu mala ka ba ukhasi udang la bantrei hendrai penban la lap ba yakini ki kam la IT bat pentrei pat shaki bar jela kaseng HYC mau that Russian Circle kelalap ya kani ka jingle shiliang haka khat santarik nailur ar pulai hapo kasnong mau panlur Eastern West Khasi Hills District haka ba uwena ki kontraktor Ulawan ra eki nong tre na bar kajela ban pentre eki katu katni ki jing tei hapo mau panlor ki ba pentre ka restaurant swimming pool bat ki we hadirin ba kaseng kalalap ya kani kala kentu ya u kontraktor uba kaseng kam kwa ban pen pau kerteng ba udai ban bujlino eki nong tre de ki parado parasnam hajaka ki te ki briu ki bana bar bat la aipor laisngi harangkat kajing maham ba lada umla ban weng ya ki te ki nong tre bar jela hapo laisngi kaseng kan sa weng hi Ni nak kaliang jong kaseng HYC Motor Russian Circle ba ngiwan ban jurip matakasngi ka khatsantarik jong ne bunai ho ngilalap sisa ba bun ki dikhar ki bawan tre hang ne ngilalap ba ka kam ka bagi tre ho kalong ka basuk anre ki wara de ki dikhar ngi ki khasi ho ngidang la ban tre gitu ikitu ki kam ki babun ki barang la ki bun ki bu susong klik ti hayeng mdon biok kam yo jam re ki wara dau bana bar ban tre hang ne anre ni pha ka ne ka message so kontrak jong ka ne ka company hang ne ba un weng no ba un samha ban weng no ekini ki dikhar mardor ban weng no ni aipor po kalais ni ban weng lam kum ta ngi kum kaseng ngin weng hi dalat ngin weng hi yakito ki dikhar ki ba u ula wan ra ngi kaseng ngi dap dag ni sokia habang ipej bat ngi bangi pai na kini ki suong no kum kini ki kontrak ki badon kini jing tre ki kontraktor keleng-keleng jong regi si bobon ki bon ra hi tang dikhar ngi kasi kabriu nyu trap ki khun jo kabriu nyu trap pat ngim yo kam re ngi su khmi ngi su pej kai ki to ki jing tre jing tu ki dikhar kari kasi ki jong ki la ki tu ki trai snong ni ki trai jaka to kam ba ki trai ki la an re kaba sngo khia kalong ba ki mon ra re ki tu ki bakim ai ka jing tre ya ki tu ki trai jaka an re ki won ra de ki banabar da kene ka mase kum ngi kam kaseng jong ka mau that Russian Circle ngi pha bat ngi pen sngo ya uni kontrak jong kene ka jing tre ka bengla wan jurip menta kasni hang ne po mo penlur bon weng ban usam ha bon weng no mardor ki tu ki dikhar ki batre to henry lam kum ta ngi kaseng ngin sa weng hi gini ki mase nga pha ya tu kontraktor